Ïoh jingmyntoi ka China na ka jingïakynad hapdeng ka Pakistan bad ka India, ong u riewshemphang ha ka kam bar ri u Rubinder Sachdev. U riewshemphang ha ki kam bar ri u la ong ba ka jingïakynad hapdeng ka India bad ka Pakistan ka lah ban ai jingmyntoi ne ka jingïohnong ïa ka China da kaba khring ïa ka India sha ka jingïakynad kaban neh slem, da kaba pynduna ïa ka jinglah jong ka ban pynleit jingmut ha kiwei pat ki mat jong ka thaiñ. U la ong shuh shuh ka long ruh ka jingmyntoi bad kaba ai jingmyntoi ïa ka China lada ka jingïakynad hapdeng ka Pakistan bad ka India kan dang ïai bteng ha kine ki por. U Sachdev u la ong ba ka China ka don ka bor kaba khraw halor ki bor shipai bad ki bor syntiat jong ka Pakistan kiba lah ban pyndonkam ban pynthut ïa ka jingsuk. Kane ka jingkren ka la mih ha ka por ba ki shipai India ki dang pyni ïa ki tnum jong ki namding ba lah ban long ka PL-15 air-to-air missile uba dei na China bad uba la pyndonkam da ka Pakistan ha ka por ba hiar thma ïa ka India. La pyni ruh ïa ki tiar siat ba la shna da ka Turkey. Haba kynthoh halor kane u Sachdev u la ong, kiei kiei ki dei ki spah thma jong ka China. Shisien ba ngi la ïohi ïa ka jingjot ne ki lyngkhot lyngkhai kiba ngi ïohi biang, ngi lah ban pynkylla dur ba sngewthuh bha ïa ka jingstad jong ki nong China kaba leit sha ki tiar ïaleh kiba ki nong Pakistan ki la pyndonkam. Tang kine ki khubor lyngkot, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki khubor kiba kum kine.